Hagajing lakai T20 World Cup hapreng ka South Africa Persia ka Afghanistan haba pai syagna kecing lakai kalong kecing lakai ka bamari ka jubor hagaba baro artali ki kenhon kilala aban kamai marshis pa prap neurons nagi arpeu over bad gumjuru baro artali ki kenhon ki khaj biang hagajing lakai super over ka baningkong badai ka super over ka baar ka South Africa kalala aban Pynliem ya ka Afghanistan da saurons. Hagajing lakai hapreng ka Australia Persia ka Ireland hagan kecing lakai ka Australia kala khur ka nam job hadin bagalala aban Pynliem sok ya ka Ireland Haduh riu peu neurons. Hagway pat kecing lakai hapreng ka West Indies Persia ka England haba fai syang kecing lakai ka West Indies kala sedang biang ban pen ibor hagajing lakai T20 hadin bagalala aban Pynliem ya ka England dan lai peu runs. Hagajing lakai Copa del Rey semi-final hapreng ka Athletic Club Persia ka Real Sociedad hagan kecing lakai ka Real Sociedad kala khur ka nam job hadin bagalala aban Pynliem ya ka Athletic Club da shikul lanan. Hagajing lakai Italian Cup quarter final hapreng ka Bologna Persia ka Lazio aba phai syang kecing lakai baro artri ki kenhon kia khait ta mar shigul badai hak penalti shootout ka Lazio kala khur ka nam job hadin bagalala aban Pynliem ya ka Bologna da saula ka way. Hagajing lakai DFB Pokal quarter final hapreng ka Bayern Munich Persia ka RB Leipzig hagan kecing lakai ka Bayern Munich kala khur ka nam job hadin bagalala ban Pynliem ya ka RB Leipzig da Arlanon. Hagajing lakai Premier League hapreng ka Aston Villa Persia ka Brighton haba phai syang kecing lakai ka Aston Villa kala khur ka nam job hadin bagalala ban Pynliem ya ka Brighton da shigolanon leng baga ungol jong ka Brighton. Hagajing lakai hapreng ka Sunderland Persia ka Liverpool hagan kecing lakai ka Liverpool kala khur ka nam job hadin bagalala ban Pynliem ya ka Sunderland da shigolanon. Hagawai par kecing lakai Premier League hapreng ka Manchester City Persia ka Fulham haba phai syang kecing lakai ka Manchester City kala khur ka nam job hadin bagalala ban Pynliem ya ka Fulham da lailanon. Hagajing lakai AFC Champion League 2 round 16 first leg hapreng ka Al Nassr Persia ka Al Qadaq hagan kecing lakai ka Al Nassr kala khur ka nam job hadin bagalala ban Pynliem ya ka Al Qadaq da shigul lanon.